To hakini ke por ngadon man peteng biang ikini ke Jingai ke banga ai kerteng Mynsiem Bakhuid lembat ki Jingai ki gift. Ngalakren kat tukat ni ha ke Jingai bat ki Jingai ke jo Mynsiem Bakhuid nreka wei ke banga kwa ngan kham kren hang ni kat tukat ni sien. Bagata kadai ke jingkren haki wei pat ki thulet. Namar kani kadai kawai na ki Jingai ki bangayo I. Don shibon pa ki banget. Ki bakhlem shai. Ki bam sngaut ho. Ki bakhlem yo priang. Nang ta ki ba yo Jingai ru ba kamdei shu yengi menta. Don pat ru ki ba layo nrei ki sange no. Bat nang ta de don pat ki ba layo ru ki perkhat bakalong ka babakla. Bat ki du no sendan. Ya ga jingkren na ni ga jingduai hagi we pagitale. Henry ngakwa ngan pen I fi na ga Bible. Baka jingkren hagi tale. Kadai kabadon kam ya baro ki bangai. Kadai ga Jingai kabangila bandrung sheki eki bakan jaman sem. Nganut banong. Ladangi klem yo rung. Shaka bakan jaman sem. Nginum sngot ho ya ka bakan jaman sem. Hot ngila pediang yo Jesus Christ. Ngila lay ki brio ki bala kala ka pamut. Ngila mat ya ka jingpenem. Aingo yo blay kata. Ngila pediang ya Mynsiem Bakhuid. Ya si dana pediang jong fi pila pediang. Dan ki baklem pediang. Bat ngi aingo yo blay na ka bentah ka jingpendap ka jong Mynsiem Bakhuid. Nrei walit kelat. Kani ke jingkran lagi telit kedai ke jingkular ke bau blay ula bu haga Bible bat ki bangi yo iru da ke nuksa ke be im manla ke jaka habagi apostle ki duai ki brio. Fi ki don ki brio ki beshimba kam da dai ke badon kam. Don ki baong bala nang iduai be de kitien kasi ne kitien jaintian ne kitien war ne kitien bhoi ne kitien hindi ne kitien pareng ne kitien latin ne kitien de French de no ru uplay usngot ho yes kata ka de ke badai nganong pi ka de ke badai ke tau play usngot ho ye ki jing duai jingi usngot ho lot. Henry balai pat ulet le ye ne bau ai ha Bible. Yagane ka Jingai ban kren hagi thulet dan ban duai hagi thulet. Fi ngakwa ngan ongi fi kadai ka ba pihapan perkat hato usule ikani tang hagi digipor. Nega don ayu kani ka jing duai hagi thulet dan nega ba kren hagi thulet. Lani ngan ong no dikibagi kintien kata ka jing kita gi thulet mak ki ba bonjat ki ba ga Bible ka kren. Kadai ke Jingai, kadai ke gift. Fi u Apostle Paul haba u ong ye gane ke ktien. Ngaju perkhat ye gane ke ktien bat ngakwa mentag sngi khndiat ngini ya perkhat ye gane ke ktien. Fi haba u Apostle Paul u tho age chiti shiki karen ke benengkong. Kelenong ke bekhat saw haba purshang ye ban batai shai ye ke jing ye ke rukom shakri haba ke jingiseng. Namare gane u tho age balang ha karen. Kebalang ka bakham kelumar kani kebalang ka bagi priu buan jisang ni gidei ki bakhamle kelumar. Henry day haga jaka ka baklumar baha bau blay pat utrai baha daw Mynsiem Bakhuid. Bat namar pa kadai ka jaka ka bagi banget ki bawanang ni gidei ki bale kelumar le shongshit ong no. Ndah bakawan ke jingtrai ke jaw Mynsiem jaw blay ki le kelumar ki penan kam bakla. U Apostle Paul utho igane wat na da pin puli nadu kane ka ktien ka jong blay le sela da pipuli wat aga jinga day baga jing khawai try da pipuli to nang ba khat way ter pilapa kani ka balang ka de ka baklumar wat abagi bam jing khawai try ruki ya bam kedang ki di wanya do banda buat but kumta ter andre day hakani ka balang ru
ba Mynsiem Bakhuid jong blay uyo ban tray like doit ba Apostol Paul uyo I ba ga balang ka ga badon ga jing tray ga kraw ga jong Mynsiem jong blay but naga ta daw hagal nang ga khat saw jong ga shitish ki karin ga bening kong upersyang ia ka ban bu bet bu renti ia ka ga jing shikri blay haga jing day but ga jing thulupa haga jing day but ka jing kren ga web ga thulet but haga jing day but ka jing pen tray kam ga jing ai ga jong Mynsiem ga ga balang Nagatagadao nga skotenat mga naong ifi u Apostol Paul abu kren kam kerpang kren ig jing kren ig bigitlet na niga badua ig tlet nga kwa mga naong ifi ga niga par ba u Apostol Paul u ong ig ni giktien artali giktien ke mga kwa nga nwanra khandiat ig niga par ye ki jing ong ki jong Paul kataga day naga shiti ga ning kong kanel na makhat saw naga khat ka bakhat pra wa ig ni giktien nga ngu yo blay jonga lani hegi kintin nga ay ngu yo blay banga kren daki tlet kambon ban yepi baro ladaw ni u Apostol Paul ukren tlet uda kren ikumba ukren kop yegini u onga ay ngu yo blay banga kren daki tlet kambon ban yepi baro kamot ba ukren igi brio baro percaya ukren akan igi balang Ukraine gitu kiba nget kiba wana gitu par kiba grant late kiba duai de gitu late kiba money de gitu late kiba yetho lupa kiba u persyamban pen bet ki wong snap yang namar nga grant de gitu late kambon bani pi bara tika ni ktien ka bo ong nga grant de gitu late kambon hato kalong kumno lada ngi perkhat yang ngi menta hato ka ege jinge per ke jong Apostol Paul bat mangi hato ka tu ka jing krent let ke badon au Apostol Paul ka ba uong nga krent ge tlet kambon mani pi baro kamut hato ka ni ke jing duai tlet ke dai tang Apostol Paul ne ka dai ya baro namar pelai uong pat kumne snga ba uong aga lenong ka bakhat saw la da pin pulien na ga khat ka ba lai pu khanda ai uong kumne na ba kumta ko para ba ngai to da kwa hir bi ya ga bani tholu pa snga ba uong henry wat adong ya ka ban kren da ki thle bomte nai adong ya ki ba kren pat da ki thle bomte nga kwa bangan pen I fi ga ne ba u Apostol Paul u ang nga aingo yo blay bang kren de gitle kambon mani pi baro pi blay nga repeat e gani khat na mga perkhat kumne la daw new brio u kren tle shibon ba bani ki way pat aga to ko por hato ka dan ka jingmen toy ayu aga ni ka jingkren tle ka ba Apostol Paul kren fi idday ba uong ngangu yu blay ba nga kren ngi thle khambon mani pi baro but usapin shay ke e ka jingmen toy ga ba uyo na ka jing duai thle katagan ke dai ga banga kwa nganong fi ba udon jing shay shibon ya kane na mau dai bu kren thle khambon na ta daula ban batai shibon ni ka jing duai thle fi day ubala kren tlet ubala ban batai shapang jing duai tlet day ubala priang Mynsiem Bakhuid ubala ban batai shapang Mynsiem Bakhuid day ubala kala ka bamut ubala ban kren shapang jing kala ka bamut day ubala mat you Jesus Christ ubala ban kren shapang Jesus Christ nga kwa nga nong fi lada nga khlempat priang Mynsiem Bakhuid lada nga khlempat kren tlet le dengan namla wat ban hikai fi ga ne poro but Apostol Paul namar bu onga aingo you play bang kren de gitle kambon mani pi baro nakata ka daw new bri ulaban skot ho kambon hadu bu wali adong yegi bu kren tle namar balai kadon ka jingmen toy ka bu kraw hagani upen iya la di ba u ongi ni gikte nama u sabatai gani wa namar u bu kren de gitle bam tep bi pule ka koren ka bening kol no khat sound khar ba aro nama taw bu kren de gitle bam tep kren gi bri on re ho blay ka jingkren tlet ke dega bakraw hadu kata bangila ban kren show blay shigi brio dikim sot ho na shigi brio gam sot ho war utu brio bakren rom sot ho
Hari blay u ai gani ga Jingai bagi laban keren bet show blay. Direct show blay. But u ong uniu bekeren telit kambon u absul Paul. U ong ubriu bekeren gi telit u keren bet show blay. Keren si gebriu. But ka ba araw ong kablo ka ju khat nong bakhat saur ka ba araw ong ka bekeren telit ka day ka ba ubriu u keren ga Jingmayan jong blay. Hatapim ko aban keren ga Jingmayan jong blay. Lebih polis rum wang agak dekat ke bakat no, agak dekat ke ba sawang, utau bakren agak terlihat bom tiap utai lah dia. Nak kata kata afiyo iyo absul pola ba ukren terlihat kambon udan ke jing san hala dia. Ke jing san ga bakum no, afiyo iyo ni beriu thot lai pawan agak jing naga New Testament. But mudur uni beriu lada dan mau. Nganut manong ngin poi mentah ga badum nginum sngot ho ya ga balang nginum sngot ho ya ga jing shikri yo blay ha ga rukom jong kanika ka jong ki jiu jong ki gentle nginum laban sngot ho ya ga jing ai ga jong Mynsiem ko nginum sngot ho ya ka jing rong no nginum sngot ho ya ka jing krau jong ka jing pen ga bau bang et uyo nginum sngot ho ya ki tu ki santel ga jing shikri ki bakran chapang ka office ka jong ka leadership ka bau blay la set up apa ga pertaya ga balang pi unu bri udan ga jing shai nama balai u tay la di ban aba ong tay la di kamat udan ga jing shai ga bakraw namar bau ong u ba duai de ki tlet la ne u bakran ga tlet bom tip u tay la di haba ong tay la di kumno u la di yang ne kam kren ne ga maladi jingi kam kren ne ga self jingi kam kren ne ga ego moi ga ne ga maladi jingi ka la di yang ne ga ba ong tay ga kren chapang ubriu ubakin Mynsiem ubadana po jingi ubala kapat bat udeune ubadana po jingi bala nangi kren daga tlit bamtep ngi tayo ne ubriu ubakin Mynsiem hapo jingi tomot dur mapi ba uni ubriu minta ukren daga tlit bamtep kambon maniki wepan takadaw biyo I usadan ga jing shai ga bakam kerpang maniki way so ang wat adong yagi bekran daga telit bam tip namar kadang ke jing mentoy ga bapipim so to ubay thol pa utay ga balang uda ong shay ga ne lano ubay thol pa utay ga to por to balang be wan di sengte nda nunu bay thol pa ta ga tay to be wan namar kiyes ngo to lon hare ubakran daga telit bam tip tay gi way tay gi brio ukran direct show play ukran ga Jingmayan show play utay la de tay gi way tay la de Tengah kuang anong ifia top him kuang man tayo dia. Ngala depen iru ba ka haga Bible the people you I gebru ge bekren te let I barabor ki de ki bupen kraw yo blay. Tapi pen igane na do ki kam de apostle gul nong ba ar pilap igataba ki tu ki bekren te let si Pentecost pilap ba Bible ko ki kren de ki te let jong ki we ki jaj ben re wat la da makia la de kimtip ndre ki tu ki be yo sngo ko Bible ko ha ga khat ka bakat no tapi puli ga khat ba khat we ko ngila yo sngo ba ki kren ha ki te let jong hi ye ki kam ki ba pla ki jong play. But nang tade da pipet agi kam apostol nang bishipho ko mga la de puli ka ang la da pipuli na nang ka bishipho na ka khat ka ba saphon rio ko ang gini gikten namar kila yo sngo ba ki kren de gitle but ba ki pen kraw yo blay Figa nega dega ba kren shaya ga Bible ba ubriu uba yo ega jipendap jo Mynsiem Bakhuid but ngani tu ipinda yo ega jipendap jo Mynsiem Bakhuid kami ka jing kren nagi pega tlet but haba ukren nagi tlet wala nama tip ndrei Mynsiem Bakhuid jo blay uyalam yo tu briu ba kren nagi tlet ya kaban le you ya kaban pen kraw yo blay ban money yo blay ban pen kraw yo blay teng pen kraw gi jing ngile jo blay ngi dwai tangi gi problem jini ngile chu play ngi thu tangi gi jing jo ga yeng sam ngi thu tangi gi jing pang ngi thu tangi gi jing dok gi jing pa jing pra ngi thu tangi gi jing ngi sham ga yeng sam ga kam ga jam ga trei ka ja ka trei ga ta ka mai ga ji gi khon gi ti ki ma gi jing ga balang gi jing gi ngi kendo ga ri gi jai bre sin shar ka dar ngi thu yo play tangi gi jing ngi klem te la de
Ban ngi klem la ru ye gaban pen kraw yo blay ye ga jing duai jingi are brio ba dap do Mynsiem haba rung show blay ban ruai ban mani ha Mynsiem pite ba mani de gitle ngani thu ye pi open kraw yo blay kare ga besngot nat bagane ngaladep kren ne gani kandiat agani ga voice message ga baladep iga tuka shiti ga jong ya fesas kal nang ga besan na pi puli na ga khat ga ba khat pra ko auto wat long pi ga bo ai de ga wanya ban ga jinkin wen re to long pi ga badap da Mynsiem da ga ba kren parok sam ga jingwai ha ga jingwai ba kan jam Mynsiem da ga ba ruai da ga ba kan ot da ga don ot jong pi how try fi nga kwangan pini fi bagadan ga jingmin toy ga ba kraw bangila ia ka bangin money you play bangin pen kraw you play da kitlet nda haba ka Mynsiem jong pi ka pen kraw you play ha kitlet finlap ka jingai jong pi ka kraw fi haba nga kren chipo you no brio ba po jingi ka tay ka jingai ka jingi ta ka daw ka shiti ka jong show ka jong juda ka dan tang ko wege lenong na ka khot ka ba ar po ko na mar kita ka day ngi ban yai duai daw Mynsiem ba khoi ban tay ka jinglong ye ka jingai ka ba khoi tam da ka ba yai duai how Mynsiem ba khoi kum lo pindu ay ho Mynsiem ba khoi la da pimpat yo ye ka jingkren hay ko be kitle fi kadan ka jingpen shai kadan ka jing ka ai lat yo no brio ba po jingi ba un yo ban kren show play ka ai lat yo no brio ba po jingi ba unang san nang he abang yo ban mani ban pen kraw yo play ba de ka tangi la ban le da ka bangi rung ha ka jing duai thle fi inda ka ta daw ngan puli fi gini ki khat bakan do pen shai fi na kwangan wan ra ka ta man da ka sngi pi puli na ni shiti ki karen go bin ko lo go khat ar pek ngan puli biang ini ke khat bisi pho bong how way pat ke batre ki kamba how way pat ke je thulu pa how way pat ke bapni pher ki Mynsiem ba how way pat ki thlet ki ba bonjat ki how way pat ke ba batai ki thlet fi ke ni ba ong ki thlet ki ba bonjat sngap ngan puli phi na ka lenong ke ba khat ar biang korin ngeni puli biang na ka khat ke ba tangini puli biang na khat ka ba arfu pra kong dan gi bo ble la thunga ka balang ka bin kong gi apostol ka ba ano thulpa ka bala gi no hikai na kumta ka bale ki kamba adin ka ta ka jing ai bol ban pin khia ki no yarap ki bisin shar bat ki ba bun ja ki tle fikidan ki ba bun ja ki tle dengan pin i fi min ka sngi ye ki tle ki ba bun ja ngala de pen i kindiat ye ka ne ka voice message ka bala de bahaki kam jagi apostol adien ke Pentecost aga tu sngi Pentecost ngamon panong kitu ki sispar pungot la pendap ki Mynsiem khoj ki kran ha ki thule kaba kitu ki we pagi jaj benrio ki bawan sngap ki lingo baki yo sngo baki tu ki brio ki bam tip ai ki kran ha ki thule tang ba kim tip baki kran ha ki kentien jong ki tu ki jaj benrio but nda ha baki kran ha ki kentien ha ki tu ki jaj benrio kapenlengo ye gitu ginong Arab gitu ki mau gitu ki bana gitu ginong Elam gitu bar khaj ba ka Bible kala jerang to ka penlingo ye gitu ki bompat ngai ka pensngo pla fi fin de pet ba haye gane wallahu asul pol wong ba jindu ay tele dai be tanga ka ba hayeng ndai e apo balang ene de pipet ba hapat ha gitu ki sis pa arpungot ha ba blay trade Mynsiem khoj kadan ke jing ye duai thle lot baro ba ki kren ha ki wipe ki kintien jong ki wipe ki jaj ben reu da ki thle ke bakim tip tang bakim tip ba ki kren ki thle jong ki tu ki breu ka penlong kom lo ye ki ni ki bam ngai ba ki phla ba ki lingo na ka ta daw ka shithish ki karen ka ben kong no khat saw ka de khat ka ba arfu ar ka ong na ba kum ta ki thle ki long ka dak om ye ki ta ki bangai hare ha ki ta ki bam ngai hare ka ji thulu pa kam long ye ki ta ki bam ngai hare ki ta ki bangai
Fi inda ba ki yo blay tray ki kren ki tlet ki tu ki bom nge e tu ki por ki yo ki tu ki bom nge ki sngaw ngo bat hang tu petros yo ban kren kita gi ki tlet ki kren ding kong ha ki kam apostle ka ba ar de pipuli ga bible ka dan ka jing kren tlet ka ba wa su pol to ane ki stish ki karen ga ding kong long ba khat sa kani kaba kren show blay kaba kren ga jing mayan show blay kaba tay la de kani ka kam na kren ye ga jing kren tlet kaba ye day bat kaba haga balang kani ka kam kren ya ka jing duwai ga shimet ga jong brio ka jing duwai jong brio shimet uba yo ye ga tlet ula ban duwai ye ga tlet bar ula ban kren direct show blay ula igaban kren ga jing mayan jong blay barula haru ia kaban tay ia la jong jing la Mynsiem ka em Henry ka jing kran thle ga kwa pinda yo e gane ngani page na ga bible saki we pat ka jing kran thle ka dei gane ka bangan pin e fi na ga bible u ong kum ne wa so paul lenong ga khat saw ga khat besan toy nga kwa shisha ba pi barop in kran ga thle bom tip Henry kam tam ma pin thul pa na ma ta be thul pa ulong kam kor ba ni taw ba kran da thle bom tip lim daw batay no ha ga balang ba kan yo pdiang ye ga jing hikai pi ki tlet ki dan sakini pat ki dan ki jing duai tlet ki ba ki priu ki kren apo ka jing senglang apo ka balang bana ba ki kren ni gani ka bible ka ong gini ki kiten nganda pulis shu bi ka ong ga khat bar bunyo la daw no no kren da tlet bom tep to ai ba ga nong tang da arngot la ni la don e ru laingot ka taru mar kliang ai ru ba weun batai kabamut kani pat kadai kajing ai kabala tho angne ga chitish ki karin ga baning kong kala nong ka bakhat ar ga khat ba shipho to bangala puli ga baong hawai pat ki thle ba bun jai hawai pat ka ba batai ye ki thle uto priu ba kran ga thle ga jing senglang kan san umla control de ka wan ga jing sle jong play u kran ba par ka to kam de bu kran de ki kan ta kran de ki minute kran tang shipang balu sange no bandau sange no utu priushimet ula bandan ubau bleu ai uga jing ai bo ula ban batai ga ei bo kuren tle bat la da ula ban batai ka tu ga tle ka bo kuren hakikitien pat ga besno tu aga tu ga jiseng ka kala long ga jing itu lupa na ga ta ga ga jing ai ban batai ga tle ka dai ka ba kordoru mangila ban batai ga tle shiki we pat ga brio bagin sno tu ga tu ga jing duai tle jong tu brio la datang iwe ne arngot kini keren bat adina ta kini batai bat ka ongi kini gikten ngan shupule fi kindiat kini ka pori kini ka lanong ka khat saw ka jong ki karen ka baning kong kong kum no kong lada mdalu nong batai tu taun sngap no ala dia ka balang mata anu keren tang ala dia baru blai kamut lada ka dei jing trai ka jong blai ka dan ki bamla pat ban batai bat ada uru umla batai udai ban keren tang mo ushimet baru blai fi aba ong to ai ba mo la da mdan uba la da mdan unong batai tu ai ta tu sngap jarno ga balak fi dan ki brigi batai ngene ba omba upol wang sngap jarno na kren show fi kani kam te kum ta kani ka kren shi pang ka jing la da mdan bala ban batai un sngap no andre halade shimen un day ban continue ban duai hagitle na ba kanan ka ka ga bo play ko an pen pa ngayo i ga ne ba hakini gisngi kala khamja kani ga jing shikri balai namar baki brio kim nishim kiai ka what kita ki baong baki dei ki banget ya ka jing trai ga jong Mynsiem Bakhuid fi da fi puli na ga bible ngan puli kan diat aga ni ga por ya ka ni ka shiti ka ba ar ka jong Paul ka bo tho shau Timothy ka lanang ga baning kong
uong ha ka khat ka ban rio uong kum ni namar ka ni ka daw ken ngapen ken mau ya me ba men tenru lane men pen khi ya ka ta jing ai jong blay ka ba don ha me da ka ba bu ya ki ti jonga ha ki we ki ken ten ngapen ken mau ya me Timothy ong u apsu Paul ba men tenru men pen khi ya ki ni ki jing ai ki jong blay habang ala de bukti ya me kamut ngala de duai ba men ye ki jing ai jong Mynsiem ba ki de ban wan ha ki jing im ka jong Timothy fi hakani ga khat kanirap yu pi ba pin sngut ho balai ba ki balang teng teng gini gi jing shikri ki ba wat ki ba ki ong ki de gi ba kin jaman sim dang sedang ki pentri kamba hari hadien ke jano ban ngi kelalong rukom kelaniam biang kadao ko ba kong san e ga de bangim tre ban tenru ban pen ki igi jing ai jo Mynsiem jo play Wap supol de brio pet ho ba wat pnia ba pishar bria ige but abo pet yo Timothy ba ula pen he pen san u de brio ba kodor ha jing shekri ge jong u yo blay fi yo i ba wap supol ndau skap u yo i pet wat ukuli ne ge banget kum no jing shekri ga long u klem yo issue ba kan ge jing ai jong Mynsiem ge jing im jong Timothy na ga ta ga tho de shiti ge ne ga nong ga ba ke shiti ga ba ar ga nong ga ning kong ga khat ga ban rio bu song nga pen ken mau me ba men pen ki i te ki jing ai ki ba ki jong play ki bola ai me fi teng teng la da ngim tre ban pen ki ha ki jing seng chingi la ngim le ga ban pen ki i ne ki jing ai jong Mynsiem jong play ka shu ja no kum to blay la deb ai ke de ka kamram jingi ban pen ki wali ong bo blay pen ki biang em ke de ka kamram jingi bangin pen ki wa so pol ni ong me de ban ten ru ye ki jing ai ga bala ki jong play ga ba dan ha me de Timothy ban pen ki de Paul bala ban le e de Timothy ban pen ki o Paul ju pen ki de jing tho re de Timothy ban pen ki e ka ga jing em jo u bala ga jing seng ga bodan balengem le kum ta ga jing seng jing balengem duai bo blay un ai ga jing duai tlet bangin mane ga pe tlet bangin ye tho lo pa bangin yo i ki kamba bangin yo i ga jing palat ga jo playing yo i ga jing tre jo Mynsiem ko pen yo i ga de ga crowd adu Naga tahu na pipuli yang ni wang no wang ngapen kan mau ya me ba men tenru itu ke jing a jong blay ke badana me da ke bang bu iki kiti jong a balai wang ha ke khat benyo namaru blay simla ai ngi ke Mynsiem ke jing shaptin Henry ke jong ke bor ke jing it ke jing le kar fitip ni ke kran ni ke jing trai ke jing pen trai kami ke jing a jong Mynsiem ha ke jing sang wang no wang u blay sim ai ngi ke Mynsiem ke jing shapte ngakran ni pi ke ni ke por ki ba yos ngau la da blay ula pendap ki de Mynsiem ko ula ai pi ke jing ai un ai pi ke ni ke jing ai jong ke jing duai tle ni ke jing ai ji tholo pa la ni ke no ke jing ai jong Mynsiem ko what num ai lat ye ke jing shapte namala da fi ai lat ye ke Mynsiem jong ke jing shapte pinum la ban pin ki ye ke jing ai jong Mynsiem ko dan ki priu ki bas ngau tho kum tu ba ki duai ye ne kham ta ma ga jing duai lang ga ji sang ne ga jing duai gi jing mo gi jing ya mani blay ga ba shisha ga bang le ton lang don ki brio ki bas no tho bo blay ula de ai ki udan e ban ong udan e ban kren don e ban plat ki bikin kren de ki tle ne bakin ye tho lo pa ne bakin ai gi jing pen pau ki bo blay ula de ai ki la ling a ki la kwa ban ne ga tan re ka jing shep ting but haba ka don ka jing shep ting ka bedot Bakhuid yigi jing ai bat ka kelalong ka shuja no kum to yap no kum tum dan je dei eru yap pi dei na ka ta daw nga kwa bangan pin i pi ang ni bawa so pol o ni ka tien u play u klam ai ngi ga Mynsiem ga jing shep ting balai bangin la ban pin tri ka mi ga jing ai jo Mynsiem u ai gum no u ai ngi ya ga bor nang tahu ai ngi ya ga jing et ka ba mot i ga ne ga mat ngi dei ban dan ka confident ngi dei ban dan bor bangi pin tri kam ya ga jing ai jo Mynsiem ko pidei panum ting pidei finan ga jing et pidei finan ga bor da ga jing tmu ga ba bala do blay kren e fi ga ji seng lang yang ba ong ba but pinyo i blay wa ga bor da bi shimi ga sin jam ban le
kabaar uang bat ka jong ka jing it kamat lada pimut ban ai ya kano no ka jing pen pau la ne ka jing duat le ne kano no ka bakin jaman sem wali le ka da ka men sem ba pin pen ramen no ba pin pen sarong no ba pin pen sarong ina di ne ba pin kren kano no ka ban pen thut ino em pi de pin dan ka jing it jong play ya ba pin pen tri kam ya ka jing ai jaman sem ba ko kabalai uang ne bat ka jing le adkar bat ke jingle adkar bat ke jingle adkar kabamut ba ndai ban shipalat khamta mele ge ji senglang dai ban long adkar ban sinshare de dai ge taru bo su pol to ge jidish ki karin kabanin kong kalanong ba khat saw bo de kren shai ge ne ong ba dai ban le rinti igini gi ege kwa bangin le klumar wong na mau blame de blame jung jinki win ta agini ga bible na ma bele kedan ko por kim dan pat ye ka mo kim dan pat ye ka jing la ban sin shar le de mo ka tu ka jing le adkar ka pelong ki bi le klumar usong pol hangni wong ha ka khat ka balai pulai jung shiti ki karin go benin kol no khat sa wong na mar u blay long blay ga jinki win re ga jing so ken kumba ha ki balang bi ri kho baro kurene gani but hang ne pi pule gani wong to ai be kin thai jo pi kin sngap jara ga balang na mar umshim sha gi ban kren re ban pana po ile de kum ba ga hukum ru ko ong re la da ki kwa ban nang ki ne kli ki tinga jo ki la yeng na ma ga long ba khlema kor ke ni kin thai ban kren ga balang sngap ba ong ha ton fi la mi no ga ktino blai ne ga la poi tanga fi de pi pule ga ne ga shayo i gi bri ga dan gi bishim ga ni ga khat bat ki ong ki kin thai kin bit sit ya ban kren jin sang mbit ye ke kan thai ba kan yalap te kum lo blai po lui pen sle ini ki kan thai pa ki ba khraw man ta po per thai wan ang ne shlong ga balang ni ji seng jingi ki dan ki kan thai ge be yang jrong ba ki ba kren ki dan ga bor ge duai ki briu ki khia ki le leng ge lap kum no pa ang ne pol wang wat sha ge kan thai ba kan kren balang ga ben snap jar ga ben kli no tunga la yeng fi ang ta pe ju smooth ho may ga bible jude ban shupuli tangkum tu ber pili ralot bar chuan ralot ji seng jingi bro yong ba ne bible kala ong bam kin thai ge ban sngap jar play pipini yang ki bikin yang ne jrong shanga na fi ga ne ge de kuran ha balang hang ne korin ka bagi banget ang ne ge priu ki kin thai ge bawan ne ki de ki be im lemmer ki be im klumar ba ki le lemmer nak ta daw la pen be chu ba lu ong ge ne ai ba ka kin thai gan sngap jar ma kala klumar ka balang Andrei haba ki brio ki sngot ho ban le renti. Manum le aklumar. Kam dei stia gani ban le khang ni ki skin thai ka leng. La pi pet u apsu pol u yathu shai. Baga u aquila baga priskila gi de ki brio chong play ki krau. Ki bala yalami o polos bu long kren bu krau. Pi pet aga bible kong play un the yu Mynsiem lo ga do baro. Kule mau tangi ki shinrang re ki kin thai baro. But for you, ikum no play punan kami ki kin thai ga Bible. But for you, iya do mentaro kat no ki brio po per thai ba mi ki kin thai ba krau. Ni dan kaman snot ho bahai ka tien ga jong play. Manginum kalak lumar. Kham tam ni le ga jimpin tri kami ki jing ai jong Mynsiem ba khoi. Ni dei ya kaban. Num ya lai. Namar ki dei ki bo ausu pol tho. Bangi dei ban pidiang ki. Na kwa ngan kli fi yegani ga jing kli. Hato pila juyo asngaw. Bo play kuta efi. Lapan sle efi ke por pi duai. But baka Mynsiem jong fi teng kawan ke tu ke ba. Pim sngaw hun ha ba pi duai tang da kikitien ke ba sngaw tho. But pim tip pat ye ke e ba pin duai but pi kwa ban tip ye ke e pat. But pim tip iru. Pi shu yam. Pim sngaw hun. Fi tip ke e ke tu ke kren shipang. Ke jing trai ke jong Mynsiem po jong fi.
Bau kwa ia ga do no chong fi ba kan tre lang ba Mynsiem Bakhuid. Ba fin kran hagi ba bigi tle. Ban uot hau Mynsiem jong play. Shu de kitien gi besngot ho. Ba ban inside khmat jong try. Na ga benta ka no ga bau play tip ia ga man ga chao. Ba don gi bri ga bam yo ini gi jingi kai gi bu pli gi don ga jeka ga be. Ba teng gi shu sa no. Ki po ga jeka ga bagi sngo klumar. Nama ba kim yo ia ga jingi kai ga bedai. Ba nga kwa lambai ni jingi kai berit jong anang ni. Hoit ngam klem kren ku mahikai haga Bible study menganda hikai penia adu kata ngasu shim kelum haga ni gajing hikai ia ni gajing duai thale namar ngada kwa ba pinyo I ba lada pio I gajing duai thale pin la te ban sngo tho I gajing tho lupa pin la ban sngo tho I ki tu ki jing ai gi jong o Mynsiem ka jing dei bat ka jing tip let's see the word of knowledge ka ktien jong ka jing tip I ki aka ki bo play open power ke jing ai jong ke jing la ia kaban dan kita ke ktien jong ke jing start ke ba pila ban ai jubab I brio agi jaka ke ba pimte shu kumno ba pin jubab I brio nang tade ublei udan ki jing ai jong ke jing ai jong ke jing tholo pa ke jing ai jong ke jing mo ke jing ai bal penia pher ke Mynsiem fi ublei udan ki ni ke jing ai ke bobon bat ki sedang ngala ban ong ki sedang na ke jing duai thale Believe him not ban duai de gitle abo bleu ai. Believe him duai na do mentag sngi menang try nga kwa try bangan yo I ke jingpen sle ke jo Mynsiem Bakhuid. Bangan la try bangan duai pe gitle. Try ngam kwa bangan shu yat kum tu ngam kwa bangan shu shakri sa kum ne. Titinan lagi bom ju pulis shu iru igini gi jing ai. Dan gi jing sangi bom ju pulis shu igini gi khat. Bala iku makam idon kam shu la de ben weng no. Don ru ki bakren kum tai ru. Bagi don ki katu kan ni bom don kam shu. Ngakwa nganong fi kam de kum ta. Ngakwa ba pinda shai bagini ki jing tray ki jo Mynsiem Bakhuid ki dang tray do menta. Ngakami nanti ba lengbai ni jing kai Jingai banga ai la mang ni voice message. Katukat ni kan penshai fi pin sngot hukum no ban kren ki tele. Ka ega ni ki jing duai tele. Balai don kam ban duai tele. Ka ega jing man toy na ki jing duai tele. Tengah nget leng ba ni ki jing kai Jingai ni ki par. Kalai rap ifi ba pin sngot ho ega ni ki jing shisha. Ba blade ba hapalat ki jing em jing. U ai ni ki jing ai po jo Mynsiem ko kan dai tele. Ki balong ki jing ai ki ba kotor hadu kata. Ki ba ka jing shai ka ba blay u ai hang ni ka day ka ba khrao pala. Ngan siya to ifi kandiat na ka experience la jong. How shong ha yeng si sen. Lada fila don na ki jing duwai tale. Penut pon nai kren ka katien ka basengot ho. Mani ba ji ki tale. Yasad ji ki tale. Duwai di ki tale. Kumbakat tukat ni kanta. Sapet ka long kumno ka jing la Mynsiem jong pi baro si sngi. Sapet lada pile kumta shipor. Pet kumno fi sngot ho e ka Bible. Pensa yo I kan sadon ka jing pen pao ka jing shai ka bakrao. Nama balay. Lada pi rung siya ka bakinja Mynsiem di ki tale. Unyalami pi ba pin shai ya ki eki bakinja Mynsiem ki badana po ka katien ka job lay. Kat banginang duai kat tanginang haki ba ki tale kat takadang shai te ka jing yo I bakinja Mynsiem. Ngadon ka jing tip ruba ladaw kulung balakha ladaw kren shai ru ki skor shai ru ki khmat. Mereka juga po ngadon jing tip aga bakinja Mynsiem balada khapat ini larangim klem yo Mynsiem Bakhuid bangi klem kren hagi pagi tlet nginum de shai ki skor nginum de shai ki khmat banginum la iru ban sngot ho ru ya. Today na kita daw nga donang ne ban duai fi. Balada pingai wat haga ni por. Mynsiem jong bleu don haga ni chaka ngan duai. Pingai balai pim pediang haga ni por ngan duai. Kupa nga yang na ni chaka play nga duai. Mekular kupa ban ai ki jing ai jong Mynsiem Bakhuid haga ni preo.
But ko pa nga ra la ka kti siya may ablay nga duway nam ta gini gibriyo gibasngap. Ay ko pa may yo iga donot ka basliang, ka donot ka batrang ka bakimhun ka try. Ka duway ba daw Mynsiem Bakhuid siya may menyo iga ban teno aga jing im jongka hakini gipor. But ay ko pa ginan ka jing slur iga ban ang la ka sintur ban sedang ban keren lagi pagitulit. Pero Mynsiem siya may una ay bor ki bagilaban keren. Nadway ko pa men pendap ikida ka bor ka jam men tagasngi. Bikinla ban yad agad pertay bagan jaman sim. Bikinla ban keren dik pagitulit ngadang nget ablay. Ling ban ka jing duway ka balengkot ka junga. Men tray ban ay ki ka jing ay jaman sim Bakhuid. Try nga sngongo ba may sngongo ni ka jing duway. Kerteng ka jong chisu. Amen. To blayon ko hui fi, ko blay sibon.